parti kelapan kria Shibun ki matrikam nak mentah kepada ibat ka district council. Kejeng ki don Shibun ki matrikam ke parti kelapan kria habis ibat ka manifesto ke jangka. Di hakini ki kindiaski kemudian ba kinsa penmi kini ki manifesto jangka parti. Hoi kata tu jumlah ban len bagi haban yaj bet kat kum ka matrikam jangka parti. Ini bagi jing EJP na hendak konstitusi le job baru saja. Ya konstitusi kilometer parti. Jadi keren bar ka konstitusi ka jongam nang ni na RPR nang spong soyong constituency tang ka wei ka mang kwa ban pensai hakani ka por ba ngim dai ban ong ban pet tang ha ka constituency centric ni ha ban pet ru ya ka state centric ke bomot ka de ki issue jong ka judge ben riu lada ka judge ka issue jong ka judge ben riu kamot ka constituency ka issue jong ka constituency ru kan ngam lang pi lada ka ngam ke issue ka bomot state centric ka de kita ka issue jong ka jelahi bro ka wei lada ka ngam ka ni ka issue jong ka jelahi kamot ka ki mat ki issue ki jengkta jong ka constituency ru ki la ban ngam lang kata ka de ka bangam kwa ban pet tang ha ka constituency centric hendring ni haban pet ru hadu ka state centric kata ka de ka jingmi shakmat bang ni khon ya kini ka election MDC bat kini ka MDC election hani soyong ho nyim la ban len ki tu ki sitting MLA ru ya khon ya kini election MDC ka bamanta baru ex MLA ru ya khon ya kini ka MDC ma ba ki tu ki wei ru ma ki dan te ha ka jingya len ti jongi kum ka party pila ya sungtu ber pli ihi ba ke parti galong ke barang thamai kadang ya dang kum tu lai snam bat hasoyong ru 4 don kata ka nakaliang jong ke parti ban bu kandidat man hakni ka jar pulai te menta hakni ka MDC kum nyelayo ya nga kum kandidat ban ya khon ya kani ka MDC election te nga kerman ber ngi scam nakaliang ka jonga ngam dani ai ban ong ban ya khon persya ya ki ma hendai ka thong ka jonga kum kandidat ba ka parti kelas sai ka long bai bangan lej bai show paj ba kum no ban ye dei baru paj ba kum no ban pansung thu kham tam ya ka nongrim jong ka parti ha bai dei bat kata ka sansar ka khatar ka ba khoj ka ba suba kata ka thong ka jonga tai mala ban lan ki sinam ki por ka lai no ma ka politics ha soyong hi phi i bai ka dei bai ka tang ka jong ya kan tho ka jing khno i wei pdang i wei hendai ha ka ni kanti ka ba menta ka jingmi jong ka ni ka voice of the people party ka VPP le ne ka parti pra hasoyong ni mentang kwa re ban pensung shit dan ni kam pja re kan nongrim jong pra re ko mangasih ong mani ke jonga ha bangalet ban yadai baru paj ba shakishnong gi ba per ngi i ba ka jingyal inti ka jong pra ngi ka long ka braham bat ngi kerman scam ru ba ngin poi shakathong